Kublish Munifi session pan. Teknik ke video ko tentang squat ban pin kan mau biang session nam ta kitu ke kwa ban tab admission nam ta ka BSc nursing hapo negrims. Te shua bangan ya chakmat nga squat ban tu ne ba hapo ni negrims mar ba ka central te ka by class ru ka duna bha. Ka by class shisnem bat ka by hostel like no ya ka mess fees ka poitang kumba arpo prahajar tamba nakata bade arpun hajar news pasan po kadai ka security fees kiban sa refund beng yapi tambut ba kampoi ka duna ba kapoi tang hajar duna ka by class shisnem mau nam kenya kaneka batam kabadai ka security deposit kiban sa refund beng yapi haden telan yang ta pinyo beng ski scholarship baro tambut ba ka by class beng pi ka shisnem kalong tang hajar duna te laj no ka mess fees phaban siuhi mau hangne la khin lang wat ka hostel fees ba laj no ka mess fees kapoi tang kata kon ba phap siu ya kane first year phap siu ar prajar ba de kata ka ar phun 2000 tam phin sayo biang refund ya phi hadin na pla dapat pulih kan kane ka BSc nursing ka course ka south nam te kitu ki bokwa ban pulih ki barang sudap ya ka 12 ki bayo ban lek pulih ki dei tang ki ba pas ya ka science ya ka 12 science mo ki ba ki nom yo ara kini ki de ka arts wat commerce ki la ban lek ka ANM ba JNM mo nam ta ka nursing te kane kalong ro kajing betip nam ta kitu ki bawan na kalong ying ka baduk te phaban persang da kane la da kwa ban lej mar ba ka fees ka duna bha ban compare ban private institution nam tawan pli BSc nursing te kelas dit ro kala jan hi kala kane kala mi na du banai me nu pratek jung me bar kan kut du pratek jung jun next week kan kut pratek jun la da himpan deb ban apply kane te sa register no sa apply no kane sa pandap ki form sa lej ban tab te kelas dit kande 8 June mau 8 June 2023 te 8 June 2023 te ka entrance test kadai 16 July kini di offline kan entrance test kadai kan 3 July te ki jonon kam baro igine kene di offline bet mo phiap siur ka chalan ka form ro phiap submit offline phiap ban pha ka post ne phiap ban submit hi hapo negrim po examination cell block la don te ki labu ka box hangtu phiap pandap ka form bisa submit hangtu te banyo ka form ru phap download na po ka website jong ka negrims.gov.in download shoy ka form pandap ada pandap sa submit bagi dokumen jong ka 12 admit card ka pass certificate bat ka marksheet talai tli dan kam mat kidur e phinsa pulih hing tu ka yun da pila check na po website sa download tu ka prospectus sa pulih jong kam baro la banyo te bisa pandap igata te ka chalan ro phap siu ka by registration nam ta kane ka 6000 tingka wanam ong ba karam plat ma by kelas keduna de ka yuga te ka by registration ka 6000 tingka ma kan 6000 tingka amdon ne no ka ju be baro 6000 tingka te ka sit ka datang sanpo sit baro kane ka datang sanpo sit te la kwa bani admission phaban puli ba te ka nam ta ka entrance ru ka de 6 mark te ka kadon ka aptitude for nursing de don jikti be pangkan nursing phaban puli te kadon ka physics chemistry ka bio mat ki english arpo mark long 6 mark te ka bio ban apply ki de be na ka class 12 science 45% above PCB physics chemistry biology with english kita giyo ban apply te phaban lej hapo ka website jong ka negrim.gov.in kan sabu ka website hang ne hapo ka description box ru sa page nang tu phila ban download ya ka website ba de ka chalan man lej siu habang ma kan phap lej siu habang te phap submit lang mar ka chalan rengkat bat ka application nang tu phap nda yang haju ta ka chalan kan don ka we ka original copy bat ka we ka de candidates copy phap bu holiday ban pinsisha hadin bat ka original phap bu lang bat ka application kan application form kidur e dokumen sebaro hang tu phaban lek submit sapo examination cell block ka bari hapo negrims la bikwa ban apply nam ta ka BSc nursing hapo negrims ka bai class ka duna ba te na kam ta ki admit card ru kin sa send lang ba ka speed push te kin send na du stang na du khnai ter jun ter te la da phim yo te ki ong ba la da phim yo by speed push yu bu ka address jung phi kampoi te phaban lek mi hi shipo ter jung July hadu kan arti jung Julai hapo ka examination cell block ka ba pin submit yaki neki admission application ki jong pi pila ban download ro offline pila ban download na po website ro ya ka duplicate ma ki ong ai kata ka duplicate admit card nam ta entrance test pila ban download ro re original bde kin sa send maki limba ka speed post shapi
Te nam ta kijing kom baro sampai nak website ye baro tengah ada batai kita kan mau share tengah by registration form download ya ka application form na website pendaplut baro fill baro ada fill submit bagi dokumen siu syuka pisah syabang nak batak shalan submit lada beli kita bulang haju compile haju ada select japo negrims examination cell block kadon ka box sang tu setiap hang ka box last date kadai pratrik June wanam abe last date pinang don por lada pikwa apply desa prepare real day nam ta kanega entrance test hakanero ki base bag naka entrance kinom shim ya pi ya ka percentage ko pi pass na class 12 lada pi konong nor kinom khen kin base bag naka entrance kano pi score ka entrance ta ba yo he unyo kinom page ya kata ka percentage jong ka mark sheet ke jong pi tang maka qualification ka debate 45% above kila yo 45% above fila qualify te kala da pile bah ka entrance da pi yo duna makana pi yo he ka entrance pin yo bag te tang kan hi ke jing pengmau kulis bun